Te Muhor, kamon sñiaw phi wa poi phi shane sha shnong Rambrai? Best bha, wei win le wan u Chief Minister shane. Te first time. First time. Ïoh ïa helicopter. Ïoh phi ka first time sa? Hajan sa. Hajan. Sa jngai ai te ïoh ba sa ka tai na jrong. Ni wan shnong phi? Na Niriang. Niriang. Oh. Te samen wan phi mo? Wan o, u sir storyteller London, kamjooh la u phi actor yong ka film Nongrim. Kamte mo? Nite Matap Nep. Nite tip. Ïa bu ni tang em tip pyrtuit. Em tip pyrtuit ki yo. Oh. Te ni wei. Oh, itu le actress. Ini wa wan lang wa phi mo? Oh, wan lang ju i, ïa u e jingchad, wa u actor yong i, ba deng artist ayo, uni to, wa katai actress. Te sñiaw suk, sñiaw bang mo? Oh, enjoy wan sang. Shane, ïoh wan shane shnong ki bru. Kane nga to ka second time wa poi shane shnong. Nga to first time poi shnong Rambrai. Shnong Rambrai. Te da dep jia phi? Ym pu em. Ym pu em. Te i leh wa naduh 11 baje ïang phi nong ïa ka helicopter. Oh. Te mynta ka slem wari ko tang bom ja lem tip de, mem de tangan. Oh, ste. Te tang ate mo. Oh, oh. Nga om. Om na da bom nang bha kro. Mem tip o klam pana. Te nga Te nga ruh. Mem tip o klam Pnar. Nga ruh ngam da tip bha ban kren Pnar. Nga dei Pnar hi, nga dei jait Pnar hi, tang ba shu dei tang ka jait Pnar, tang symbai Pnar. Nang kren Pnar. Naduh dang khian, sa sha Ri Bhoi District. Oh, te sñiaw suk bha sa. Mo. Te tang ita i sa ïa cha ba di. Bye. Bye.